Ubah pensai manix ia bukur tong klam seng na Milliam constituency syaka election nong tau an ke yang dorbar ke jela ke bandlong haka ar penyo teri urum phang arjar pulai ulang bamu uhi ularam haka election MLA jong snam arjar pra haka por jong purno sangma na ke NCP bat menta ubah hamlet son doling ukur tong ke NPP un saram haka por konrad ki sangma mentau snam arjar pulai ubade ukun jong purno e sangma habakran hikilat pathai kubor hadin ke jingwan tap kerteng banyale ek election MLA arjar pulai ulang bahaki khat san snam baladap karukom tre kam jongki MLA Milliam constituency kam yahab AA la dayunu jor batki kam ki bawla le men ba udang mi khmat ya ka Milliam kumu MLA la laisin da ka baong men swa tang da ki lak henrei menta da ki klur ulo ongru ba ukmi lenti ban yo ek jingjap na ki kam ki baw tre men swa kumu MLA nam ta constituency te kababut hi ba ikwa ban wanra ya ke development kan long atpar kat kum ka 21st century nam ta ka jalla te we need ban renew ban amen ban revive yang iki an ki balarim balaja nang bakin khamdon niat khambun ke baniat kila menyadai ka lawai jong ka cai beriu jong iki tikai saya kata kedau wat ka pelong yu pidai bakin khon ya kini election kum ta kurtong semen om na kono ka seng na political party. I want freedom of speech. Independent candidate have a freedom of speech. Nobody will have to say don't talk to this issue, just keep your mouth shut on this particular issue. So I am independently, I can vouch for anything which affect the country. Aduh, kan saya scam jingmot bapun job ini election. My past performance. Tolong kat kum ka kompet ke jong iba kin bon ha ki candidate ke bani kon nang tena po Milliam constituency. Bot babon ke ding bela paul pa. Ke hanu dot phai penting kena bagi pai ba ken ai biang ka jing kersan ni pi kum ki lai ki snam ki bela le. Namar kin haban pej hi munu brio wanang ban tap gol. Kidon Shibun, Ronaldo is there, Mbappe is there, Messi is there. People ki sajaj ke. Who among them? Nagini gina nyongut prangut menang ban tap gol lada kade katai bergarde extra time su. Kamda ilong hi kum bagade ban long kum ka allotment baga government ka wanra ngwa ka assembly na koi ka port shoi ka port ke development ka long pan dia lagi pitch batang to the national highway na po lumoba tel nyomeru nobody speak about it kisi keren ku keren beta hi yang dorbat Andre Kim channel pada sebab dulu dia man find out juga reason balik. Kajingwan juga buat itu ke sulong baitang ke past performance jong. At that time MLA scheme is only a lakhs of rupees. So if they give me crores, then I can ngalak ban lek subun KK namata Milliam constituency. Kajing ini jong ata kolong ba ngamidon ganu satisfaction. Nama development kawan baitang suara election. Dari tangkata hi. Kawan tak sisian san senem, kawan berok saus senem. Ngang rem ha pa, nasi hamlem seram hukun. Belum ngang highlight dengan CP porno tu, atau kepor, mantap ada belas CP Konrad NPP tu. Same thing will happen. Kakoruba pensai ka kong telinya S tangkiu ka badai ru ka MDC berem kalau ong si khon si pa kinya tre lang ban wan rai ka jing job pat ka buram jong ki pat ba ka Milliam kabaling kong kalong ba ide ikpa jonga mo te ngaru ngabot ikinuksa gi jong ru bidang ri lai la menga constituency but kata ka jing don hapo jongaru ban it ban shakri ki pat ba te kawan ling ba jong marna du ba kadang red amila expose yang constituency bat ngaru hiti por ngala it ban shakri ki paj ba ding na kata kata banga se shim ya karai ban ya khuni election MDC ha kasnem arjar khandai te hakne ka kinti ka bentaru habanga ya churum chene nga yosmu ba ki brio ba ki kenmau ki kam ki bahagi jo e bila lale akini ki khasam snem ki lale no te kata kata ngaru kum ka khon ni lokpa ngatrai shitam met labat singi ban kershani i knang bin la ban yo ya ka jingjob bat ki ju ki kam ki baila ju pen i ha ki khatsan snem men sho ki balalet no ki ju ki kam inang la ban trai kham ha shu shu ha ki ne ki singi bat ki snem ki banang wan la da ki paj ba jo ko Milliam constituency ki jidi kai ga message pi ki no Milliam pa ka message jo ai ki no Milliam dei tai ki no Milliam mo ka ne ga long na ka banta baro hi ki no the vote jo jila Meghalaya ki de ban smu thu ya la ka jong ka bor ki don ban ya ka dor ka joki
num don bala ban thiet ya ka vote ka jong pi na man ka de ka hok ka jong pi pada ba pin mi la ka art pinyo tare ko fin le thap ya ka vote ka jong pi kin mau ba pim num thap ta nam tai la demorishment re pi thap ma pi nam ta ki pai ba jo ka constituency pi thap ma pi nam ta ka jai bin rio ba pi thap ma pi nam ta ki khun ki ti ki jong pi ki ba le se la sha la shi sngi kin kli na pi ya nu pi jet ki e kita kidong kimat ba PPG kila le nam ta ka ri ba ka jai bin rio ka jongi bar ngi di ban kin mau mala da ka yeng jongi ka im ka jai bin rio ka yap pi jongi ro ka siap lang henre la da ka jai bin rio ka im ka yeng jongi ro kan im lang tena kata ka daung ngi don ya ka lingkor ka ba khya ba pan perkhat shwabi le ban thep vote ha ka ar phnyo tare Rilum jungi mentala dei kapor ka jingkela kisur ngin pen sawalawan kapor ka jingkela Rilum jungi mentala dei kapor ka jingkela kisur ngin pen sawalawan kapor ka jingkela